Menteri Rang Badu kejela Konrad Kesangma mentaka sengi lalej jurip iki bunba ki kampen roy ha Garo Hills. Lalej sya batabari ban shnaya ka PHC sya bolbok gre ban penbiang umbam umdi. Lalej ru sya Garo Bada ban penbahai ka surok bat sya damal gre ban penbha bat airong ka surok. Ha kanok pai sengi ulapli ya ka CHC ha bahait bari harengkat ka jindon lang jong MLA ka te ka Than Abdus Saleh. Ha papuli ka Facebook handle jong ulat tho ba ki kam kilayat be tik ban nga karpat ki kontraktor ban pendep no ki kam kham kloi. Uneu menteri jong ka jela ulat tho ru ba ula kendu ye ki nong kersian jong ka parti NPP ki bala penjob ya ka parti men hakane ka election siteng samoy ha Raja Bala.